To hagen ik por pat ni ai kublei pi biang sa sisian ba ngalala ban ai biang ini kitien ke jong play ka bi dei bat kani ka jing hikai ka ba nget kalong ka jimun toy fi haba fi sha skor namat nda haba fi mut ban shakri ba hayo play nda haba fi mut ban ya chikmat ban utrai finum la lai na ki maujin thut ki bobon haga jing shakri ki jong fi yo try ki maujin thut ki bapini kan do a yeng sam ki maujin thut ki bapini kan do a shnong ka thao ki maujin thut ki bapini kan do ki kam yeng kam sam jong fi ki maujin thut a kam ga jam ga bapitrai what ha ga kam ga jong playing idon shipon ki maujin thut de dai na ka daw ki ne baro khot ki bang kren ki dai ki bang nget ki long ka jingmen toy fi balenga hikai ki ne ki maujin thut kadaw ka dai na maru saitan ujupinan kam da ki ne ki jingjin thut ban pen bakla ye ga jing shakri yo play tinga kwa ngan ong fi men ta sngi ba fi devin le jingmot biang ngan kren biang ye ne ga tien ga jong play ka wai na ki maujin thut ki bangan kren ta sngi ngala kren ya maujin thut u baning kong udei maujin thut jong ka maladi ka nga ka manga na tangala kren ni maujin thut u ba ar udei maujin thut jong ka spa ka pertei ka bangi ya be hagani ga pertei la da ngim nang ni bakla kan pen bakla ingi along ka maujin thut ingi nang shakri play but umaujin thut ubalai ubanga kwa ngan kren kambedia mentagi sngi nget kan lo ga jingmen toy ga kraw ba na ma new maujin thut ubalai udei uba ngakwa ngan ongi fi udei maujin thut ubatrei habaro akibrio la kalong ho banget la kalong ho banget la kalong ha utaw bala shakri ublay ne ubakhlem shakri new maujin thut ubalai ukta lang ya baro baru tahu maujin thut ubalai udei maujin thut jong ka jingmut jing perkhat jongi fi ngala ngan ongkum ne haba ngakrani ka jingmut jing perkhat ngakrani ka ni ka kli ka jongi fi lada ka bakla ka jingmut jing perkhat kamen to yo brio bro way nget pin shai ka taktian fi shayo i ka brio ka badan ka jing tuna ka kli wat lada ki biang ka jingnang jing stan wat lada ki biang ka met ka phat ka dur ka dar ka bo biang ki biang na dong shadong hari haba kala bakla ka kli finyo i ki brio dan jing to sho kila along ka problem yang kila along ka jingwet ya baro but la haban bu iki ya po gitu ki jaka ki bekerpang namar haba kadang ka jingduna ka jingwet ha ka jingwat filap ka thotnot bar khot ka baha ka jingim ka jopre hot ngam kren e ye ka jing ba ka ba ngakren jipang ka jing duna ka jing pi ha ba ngakren jipang ka jingmo jipar khat ngamot ban ong ba lada ka jingmo jipar khat jingi kamlong ka ba lada ngimla ban control ban sin shari ni ka jingmo jipar khat ngala ngan ong ka jing im jingi ka nom da poi e shi ka jing kmen shi ka jing so finyo i ka jing ya lenti chong fi ka lo ka jing wet ngan da pen shai bahai fi men da ka sngi ngan da kren bahai fi na ka ni ka bible snga baha fi i haba nga kren ni ka jing mo jipar khat nga kwa ba vin snga thul kum ne dan ki priyo ki ba par khat ba haba ki la shakri u blay haba ki la IT la ka jong ka jing im balay pat ka jing mo jipar khat jong ki priyo kadang dan na pedeng ka jing ele ka jong ba baman teng teng ki nang wan ki jing par khat ki ba hajar chai teng teng ki wan ki jing mo jipar khat ki ba snail teng teng ki wan ki jing mut dur ki balong ki bam day teng teng ki wan ki ki bam snot na wat a ki priyo ki ba la shakri u blay kadaw ko ba kausan gidei balay ki wan kum ki ni ki jing par khat nga kwa pin snga ba haba fi IT la ka jong ka jing im u blay u klempat sil spa ye ka jing mo jipar khat jong fi u blay u dang sil spa tang ye ka men sim jong fi tang ye ka dot not jong fi nakata ka daw ka jing mo jipar khat kadang day ka jakay ye le kai ka ba u saitan ye le
bat kadai ke jaka hakabangi habban pikir bahada ladi ya kabanya dai ni ke jingmu perkhan namala dangitang suplat lot jaka kiwan sibon ki buan rong ke jingmu perkhan bat ki pen klumar ke jingya nanti kilong ki maujin tut ag jingya nanti baru blai tengah kuat ngan pen EFI nang ni ke Bible kemudian kat bangala ngan pen EFI nang ni ke kien ke jong try namal kadan kami fi fin shai ke ni ke bang keren baleng keren ni ke ni ke jingmu perkhan namanga yo I minta nda habang dua I ke brio nda habang ya selak brio nda habang lek ban duai ban bagi brio ki wan pat duai malaga por kawai ka bang yo I ke dai ba ki ba khambon hi ki dai ke be kendo jing dai ha ke jingmu perkhan de dai na ke daw nga kwa ngan pure fi nakabenta jok fi ki bala shakri try ngan yalam fi shi ki ba khamdan kam le se ki ba kham kan jam sim na ke tien ke jok play tong ini pulien ko na ke shiti shi ki nong rom kala nong ka ba henrio ngan pulien na ke khat ka ba arfu ar ka ong ki ne ki tien namar ngasngot nat ken haka hukum ko jok play kat bakum uta ubrio ubashapo ngala dep kren yu ni ubrio ba po jungi ba uni ubrio ba po de bala khano play uni tip eru am ya ke eba ke jingmot jungi ke perkhat namar uni udan ke jing perkhat ke bakin jablay ke bakin jamin sim u perkhat ya ke bakho nakata ka daw absul pola bu tho e ke new ong ngasnot nat ya ke ktien ke jong blay ban perkhat ya ke hukum ke jong blay kat bakum uta ubrio ubashapo kat kum ubrio ba po ngasnot nat yo blay henry ngayo I ya ka wepat ka hukum magi di khatmet jonga kabayale thama bat ka taga hukum ka jong ka jingmut jonga fi ka jingmut jongi ka dan jingi dai bat ka do jongi bat ngani to ifi bonsien nda haba ka met jongi ka dan ka jingele thama bat ka taga jingmut jongi finlap kaya lamrau ong osol pol bat ka ta kaya lamrau ru yanga hakata ka hukum ka pop ka bahagi di khatmet jonga nakata ka daw nga kwa ba penyo I gani ba bonsien ka met jungi ka shayalam haga jingmut jungi namar ka ega ba ka jabien ka perkhan ka met jungi ka le ubriu pa piang balong normal ka dai ba ka jabien ka batay lut ya ka jingdan kam jaga met ka ega ba perkhan ka jingmut jangu ya ka taun le ba dai na ka daw nda habang I shakri u blay kat kum ubriu ba po ngi kwa palat ban perkhat japang blay hari kat kum kani ke jingmut kat kum kani ke doa jengi kadan jingi dai bat ke pelong ingi bangin long merau hapo jong kata ke jingile jong ke pop namar kadan ke jingmut jing perkhat ke badang dan apa ke jingile ke bampat siu spa sedia ka fi de pi puli na ke bible ngan puli na ke siti sigi nong ro kala nang ke baprangan puli khat ban riu ter ka ong namar ke jingi yai mut brai ke jong kata ke do kalong ke jingi yau Henry ke jing yai mut brai ke jong ke min siam kalong ke jing em ke jing suke. Fika ni ke bo ong ke jing yai mut brai. Ka kira ni ke jing mut perkhat jingi. Ka mut ba ladangi dangi yai perkhat bangi yai. Ai lat ke jing mut jingi. Ya ka ban perkhat ban yai perkhat ban brai ya ke taki eki belong ki jong ka do kan ya lamingi se ke jing ya. Henry ke jing yai perkhat ban ke jing yai mut brai. Ya ke taki eki ba kan jamin siam kan ya lamingi se ke jing em ke jing so. Wang kom no napa kata ke jing yai mut brai kita ke do kalau ke jing show ni play namal kampen hapo ila dia gu ku mu play limne shisha kam la ken kum ta te kita gi balong ke do kim la ban pin sngo bahayo play fi hang ni ngan pin I fi sha skor bahan mar kene ke bangan ya lam fi ke dai ke ba kham don kam bon preng jong fi yang ne let's be snap yang ndan weiru nga kwang anong fi ke pop ndan weiru wali sngo ramen ke ngan ong la ka ong ndan weiru ubala ban rilot ye ke jingmut jing per khat jompu ndan weiru dan ne am ka por bi pule ke bible ki khmat jong fi ke dan ke bible ke ba jingmut jong fi ke shankle kadan ne am ka por ba wat ke jing duai jong fi ru haba pi duai kan mau ke jing duai jong fi ke sentur ke jong fi ke khi pi duai entre ke jingmut jong fi ke poi siki jaka ke bom dai bat nga kwa ngan ong fi ke ni ke por khambon hingim la san shari ke ni ke jingmut namal ke jingmut jongi ke dan hapa ke jingile thama ke ba kun jaman sim ke ba shirkhai ke ta
Tengah kwa ngan ong ifi hagani ke por. Sengap bahangan pen ifi, nakani ke lenong, kabanya rap ifi bapin singoto, ya ke jingmut jong ke ketien ke jong play, bat ke eiga baca, haga jingmut berkat, jong ubangay, hadin bula IT show try. Pet yu apasul Paul ong haga shiki ke ba ar ki karin, ke lenong ke basipel, naga de khat ke balai tatar nganda puli bahaya gani, bat ngakwa bapinda, play jingmut bahaya gani ke bangakren. Bat ngakwa ro bangan da dua iya gani nakabata jong fishi bet ndala dep gani ke jingkren. Pi u angkum ne ke shiti ke ba ar ki karin kala nang ke shipel ke de khat ke balai u angkum ne. Namar langi yahat haga do ngimele thama kat bakum ke do. Namar ki atiar ke taga jingele thama jangi kimlong ki bakin jado. Henry ki bedan board au blay ya kaban penkelan ya ki kot bascam. Nakwafin da pele jingmut igini ke bangakren. Kani ke de khat kani ke bakodor kata kata ke jing im jong ki bashakri yu blay. Namar lada pisngu tho igini mentag sngi pinyo iga jingchop finyo iru iga jinga lenti jong fiba dan balaban penwet ifi to ngan pen idot igini barokaway. Wong namar langi ya agini ke do kabut wat lada ngi im hagini ke do gani ke jing im jongi hagini ke pertai ngimyele thamapat kat bakum ke do kabamut pi ngidon ke thama kum ki banget ngidon ke thama hai ke thama ke jingmu perkat kanungot pilap bakadan ke thama ke jingmu perkat jofi ke thama ke bawanya le ke jingmu perkat jofi ke pen kelumar telemi pi do thia pi paisi ke jaka ke blood pressure ke kio nang tada pi yo ke jingpang ke bahaja jai namar balai namakadan ke thama ke jingmu bat nda haba kala ban kiai ke jingmut kaya lami ke brio shi ke jaka ke be kaya lami ke brio shi ke depression kaya lami ke brio shi ke tension bat nda haba kala poi shi ke jaka ba kala ban kia palan ya ke jingmut je perkhan fin lap ke jing im to brio ke klumar no tlim bat dai ne ke daw ka dai ke thama ka ba kan jaman sim ka bam dai ke thama ka ba kan jado fimla ya ke ne ke jingmut perkhan haba ki wan ye le ha ke ne ke jingmut perkhan ne ke min sim baman ki wan ra ke jing perkhan be bahar kom fimla pinyele yagani daga eke eru. Kapapila pinyele yagani kadai daki atiar kiba kinjaman siyem kiba ublay ula ay nagaktiyan gachaw. Ngakwa nganda pen EFI ki eki taki atiar bakin jaman siyem reshuay kata ngan pen EFI ba uang kumni uang na mar ki atiar jong kata kajingele tama jongi kimlong kiba kinjado Henry ki badan bor ngakwa fina tip ikata ba pinum du jinkerman ni dan pat ki atiar ki badan bor dau blay ya kaban pen kelan ni ki kot bascam fi iki ki kot bascam ngakwa ngada pen efi kini ki kot bascam ukuran ga rukom jong ka perthai ka ba menchua haga ba ki dan ki kadan ke to ke fort ke to ki kot bascam kaba haba ki brio ki siemen dai ki kwa ban dana pa ke jingi da ki shnada ki to ki kot bat ki de tai ki kenro ang to ki bo ki shik ki shipai ki crown jrong ki kenro nang ta de hang to ki bon ba bat ndan shonu bala ban pen pai to ki kenro bat ngani to ipi hang to po kadan jingi da fi haba ngakrani ki kot bascam ang ne hagani ki shiti kabo asul Paul ukuran ni ya ke jingmut jungi ba ke jingmut jing perkhat jungi kadai ke bau satan uanra de ke jingmut jing perkhat kila ulatay ki kot bascam ke jingmut jing perkhat jungi don ki brio ki bahaba ke jingmut wala da kila IT show try lapen em kila priang yu jisu kila mat ke jing pendap jong men se magoi hare ke jingmut jing perkhat jungi kadang dan aga jinglong brau namar balai kini ki kut bascam kila adep dan setan wanra ke jingmut ki batala wanra ki jingmut ki basneu wanra ki jingmut ki ba laban ongna ki jingmut jong ke jing penia ki jingmut jong ke jing auria ki jingmut jong ke jing thala ki ba harkom ki ba uthep agni ki jingmut
But teng nda haba pipai hagata filap uthep bontli man ga sngi ki wan bread ki ek bamlang ni jingman. But nda kala yo shong nda kala shong shitayo shibna shisnem arsnem sansnem shiphausnem arposnem kala tap ani. But ngani tu pi tap ni jing slide tap ni jing khat ni jing pang utap ni jing khat dong jing parai sneu utap ni jing khat dong jing bitar utap ni jing khat dong jing pinher khpot utap ni jing bitar emar bena jing khat dong jing ngan ongomlo bagi jing perkhat jong yo iki bo bakla but nang tanda ula pendong hange ki wan ki jing mudur ki to ki vain thinking bungi ong haka clean english ki jing perkhat ramya ki busulong ki bom say so nrai ki rung ka ni ki jing mut but teng pin lam nda haba ki priu ki la rung shata ki pho sneu ki jing pho sneu ki bakim kwa ban pho sneu ki yo ki bakim kwa ban yo ki yo ga met yap ki yo ki ba yap ki yo to ki ga ba ijli ki yo ga ba khlem kor ga ba khlem ran ki yo ga bam dai ha ga jing im ko joki balai kane par khat ke dai ba ga dan ka thama ha ga ni ga jing mot but ha ga ni ga jing mot usatan ulawan ra ni ga jing per khat ki ba bon but ka sa penlong ni ga brio bagin pai shi ga jing per khat ka ba klumar ka sawan ga jing shap ting ga ni ga jing mot but nda ka yo ga jing shap ting hang ta ga brio ga sa pai shi ga jaka ka ba kim sngot na cho ga ba ni kren ba ga brio but nda kim sngot na cho ba ni kren ba ga brio ka penlong ki bagin ya sa ga ga jing per khat jong ga jing pen ram ba kim sngot ren ka cho ba ki wai nang ta de kin sa shu num sngot na cho wa ga ba lek tre lek ta but nang ta de kin num sngot na cho ga ba suman sa kinum sngot na cho ga ban kre ban kruman penita na ila de ban lek khoi lek suba kim sngot na cho wat ban kren ga lok ki khon kim sngot na ban kren cho yeng sam kim sngot na wat ban lek jing sang ban pule bible ban shakri tra ban roi ban mani ban ai ngo blai kim sngot na ga bam gadi nda haba kim sngot na cho ki sngot na ban shong marwai but ndakila shnuta nat ban shong marwai pin lap igani gawai kan sa wan gawai ka jinglong ba kata ka day ka bangi ong ka kitian english ka depression lani kata ka jing ban kia ka bala penlong maraw ha ka jing mut jing perkhan ka bala te maraw ya gabriel but ndakala pay kata nga kwa pin singa bahangan pin paulut igani baro kan sa wan ka sur ka jong baman ha ka jing im jong gitu gabriel Bagata ka sur ka ba wan hau paman ka day. Bagito ki brio kin ong kumni ka baning ko. Kinong di na ka kiat, di na ka drugs, lani le no kumni le no kumtay ba khat do finlap kan sa wan ka way haga jing mo jong ki ka day. Bakinom sngaw man to ya laga jong ka jing im. Kinom sngaw dan kam shu ya laga jong ka jing im. Pet siya ka yeng rum idan jing man toy. Pet siya laga jong ka jing im rum idan kam shu. But haga ba khat do kawan ka jing lang desperate, ka jing lang frustrated. Filong kelumar pila lemir ka jing mo berkhan. But hangta kan sawan ka sur ka ban ong ka bahaba yap no. But ka bahaba shim no ka jing im pinsuk da ka bapiyap. Kan wan ka muta ka sur. Begitu ka berikin sa snowbang ya ka ban perkhat ka jing yap. But hangto pinsalap hagawin ka singi kanya lamwan itu ka beriu siya ka jing suicide lani siya ka jing piniyap yaladi. Kata kadai ke mga kuangan ang ipi balay nga saong baga nega jing karen jonga kadai ke badan kam baha nama kadai umaw jin tot jong ko jing mo jin perkhat kadai kan yale efi singa bahangan pin efi ngala pin iga to nga kwa bangan ang ipi balay ka poy sido ko jing pinya namar begitu ke prikim la job show iga jing mo jin perkhat namar kala dai ka kut bas kam ko jong baman ula tap ni jing perkhat ke bakim la la show nga kwa ngan pen fis nga ba ndai tang na marba ki poy shi to jing pen yap ndai nga kren wat la da ki brio ki shakri u blai wat la da ki poy shi do shata hendrai man la ki sik an wan ki jing pen rap ba do brio ba ya da ki jing pen rap na ma nda ha ba pi per khat ya ga pop na pi kum per khat ya ga ba sne ya ga ba thala ya ga ba auria ya ga bam khot ya ga bam dai na pi per khat ga wan ki jing pen rap But nakawan ka jing penram, pim snowla baniya jingat, pim snowla baniya chikmat baru play, pim long show ki bring belong positive, fila ya ka jing long ka basu, berkhat bet tangi ka bom long tangi ka bom la, but fila sedang ka ban what niya what daw ki bring but pikalong kalong mau jin tut ye pi. Naman kani kan ya le kata kata ki jing mo berkhat, na tuai min ka singi ba kani ka jing hikai jonga, kan penla ye fi bangan pen paulut ye lenti ki jong baman, but ye kata ka ba pi kendo ka jing em ka jing mo berkhat ka ba penwit ka jing em ka jofing ngata tuai ba ling ba ka ni ka bang kren men ka singi kan ya rap fi snga ba fi u ong ni wang henry
Sengapa namar ki atiar ta jingele thma jingi kimlong ki bakin jado andrei ki badan bodo blai ya ga ban pin kalan ya ki kot biskam tingala pin shine ki kot biskam ong no da ka ba pin kalan bi puli sti ga ba ar ki karin no shi fawdo ka basan wang da ka ba pin kalan no ke sengapa ya ki jingmot ki ba thala da ka ba pin kalan no ken ya ki jingmot ka ba thala sengapa ya ka jingle kraw baro ka bakin tewi ra de ka banyale ka jing tip chapang blai ka bamot ka jing ma chombre ka keu shi ka jing sarau but ka paisha ka ta ka jingle pressure what you blai ki brio na kala ile ka jing wat ka paisha ta but wong da ka ba pendam me ka jing perkhat baro ka jing ko ngo yo kres ba pinla man pendam me ka jing perkhat baro ha ka jing ko ngo yo kres pi ka ta ka de bang kwa ngan pin i fi mena ka ski kum nong in la ban pin ka lan ni ni ki kot bas kam na ka jing mo chi per khan bat kum nong ila ya ka ban pin dam me ka jing mo chi per khan ba pin dam ka mat ban pin ko ngo ya ka jing mo chi per khan ban pin ya ban sin shar ya ni ka jing mo chi per khan jangi ba kan ko ngo yo Jesus Christ ya ka tien ka job lai ngan pin i fi ka ban ning kong e man ta ka singi ka dai kum no fin ya dai ki jing mo per khat na ni ki ai ki atiar ki bakhan nan ong kum ta ki ai ka atiar ka bakhan tam ka bala ban ya dai ki jing mo per khat jonga ba jong fi kwa ngan kran ni fi ki bala shakri u play kran lang fi ki bampat shakri ru yu try ba ka ne ki dai ka bading kong tam ka ba ngayo ina ka bible ki ai ka bala ban ya dai ngi na ki ni ki jing mo ki bathala bat ka atiar ka bakhan ka bala ban pin kalan yegini ki kot biskam ki bele yega jingmo ji khat jingi fin de pule fin lap na ga shiti shi ki Ephesus kala na ka ba henrio nan pule fi na ka khat ka ba khat nyo sngap nan pule u ong gini ki kten to shimru yega jing dakhli jong ka jing pnem bat ka wat la moment sim ka balong ka kten u blake ka baning kong ka atiar ka ba don bortam ba phila ban pin kalon ya ki jing per khat ki ba hajar jai ki ba wana ka jing mo jong fi ki ba pin ram me ka jing ya nan ti jong pi ba play ki ba long ki mau jin thot ya ka jing shakri play ka ban ning kong tam ka dei na ka ni ka shiti ka ba pule fi ka ta ka dei na ka shiti ki ba sas ka lan ka ba henriu ka khat ka ba khat nyaw ko ba ong shim ya ka jing da khli ka jing pinem fi ka ni ka ktien ka dei ka ba kwa ngan da pin shai ba ya fi ka jing dakhli haba ong dakhli ka kren ya ka to ka helmet uang ni ka ktien parang uang ka helmet of salvation ka jing dakhli jong ka jing benem peaceful to ba ong ka helmet ka mat ka de ka to ka tupia ka ba ubriu ubalet nyele thma upong ka kli jong u khnang ba haba usum ukhnam siat ye ka kli ka nom lele namar ulapong na ka helmet ka jing dakhli ka to ka tupia dakhli ka ba khlan ba hiyo imen tangi pendan kami gini aga bagi priu ki tray ki factory ki haki mining nang tade ki priu ki pendan kami gini bagi nya ki bike ki scooter but igini ki arshaka but bagi nya ki hapan pendan kam sarkar ke kam lada kim phong ye ke helmet namar gini ke dai ke khli joki but u apostle paul abu ukraine gini ke jingda khli ukraine ke rukom jong sipai haga por ke jong ki mendai ba ki siap de ki khnam de girinti but u ong shim ye ke jing dakhli jong ke jing penem fi kum ki bangai ni hap ban shim ye ke ni ke jing penem ha ka jing mo ti per khat chingi ba ka ke jing dai ke jing em chingi snap hangan pen e fi ka ya da khum lo fi ngan pen e fi ka wi ka nong rim ke bas kamba bala da fi yo ye ne kan pen long fi ba pin snotho boksultan un ram agini galiang fi ifide fin tip ba kum no la pen fi ya ka jing pen kum mangala ong mene u jisu la ya ula sha ula siu ga dor ga ram but haba u pen ngi u shime ga pop jingi ba du ano ga hop jo u ngi
but ngi piang ye ke ta ke jing ai ke jo da ke jing ai ko ben snap ai ke ta ngim piang yo jisu ha ke clear jingi ngi piang yo jisu da ke jing ai ga dot no but abangi piang yo jisu da ke jing ai ga dot no ni kila ka ba mut ni pai show play la pen khai ngi shigi ma jong play ka ba mut ka dot no jingi kala yo mat e ke jing ma e ke jong try ka ba mut ba ka jing pen em ka jong try kala shang dap ha ka jing em jingi Henry kumangala ong ka jing mut jingi ka khempat yo e ka jing silspa te haba wa absul polo wang shime ka jing da khli jing ka jing pen em nga khwa bangan ong kumne wat la da ka jing mut jong fi ka dana pen ka jing ele wat la da ka jing mut jong fi ka per khat bet ye ki eke bam day wat la da pim kwa ye ki tan re ka pen per khat e fi but nda haba ka pen poi kum to ka dan jing pen rem pis ngo kum pat yo jing pen em de hang ta ka wan jing ele but pi sha job Hendrai na do menta sking a kwa vinte da ka jing bo play up an MVP the shimming ni ka jing pen em ka ba pila nget ya ka do no jong pi bo play up an MVP nget bet bo play up an MVP wat nget ye ka ebe ka jing mo jong pi ka kran shimmi ka jing pen em per khat bet ye ka jing pen em shimmi ka kum ka jing da khli ye ka jing pen em per khat bet kum ubriu ubala yo jing pen em wat bana ka jing arda ten ki wan na mar bana pen MVP diang ni kata ka jing mo jong fi da nget ru bo play ula de pen MVP but shimmi ka ba pen per khat malang si om kum unong pop om kum ki briu ki ban net du jok om kum ki briu ki ya ka jing pen ram hare ai pen pong ka kli ya ka ni ka jing mo jong ka jing pen em bau play ula de pen MVP but ai pen per khat kum ta kum bau play ula pen MVP ka ba mot ai ka jing mo per khat jong fi kanum priang ni ka jing per khat jong ka jing arda tin jong ka jing pen ram jong ka jing shet ting hare kum bau play ula pen MVP ka do no jong fi ai ka ta ka jing pen em ka ba pila yo kan pong ka kli jong fi da ka ba pi per khat mala ka sin ba pila yo jing pen em wat nget ye ka e ba ga so ta lu ta ba ka jing mo jong fi wat nget ye ka e ka ba pen arda tin fi wat la da pi kum ba klaro pi kum per khat ru nga kwa fin job ye ka ngan pen igum no fin job hare ka ba ning kong tam ka dai nga kwa fin nget bet bo play ula pen MVP but ai ka jing mo jong fi kan per khat bet bo play ula de pen em ye fi la da pi per khat gum ta usaitan un pet yap na ka jing em jong fi ka jing pen ram kan pet yap na ma pun sin ngi per khat bet na ka jing mo bo play pen em ngi si sngi ngi khot ka jing mo ngi sngo ko bo play la pen em sa si sngi ki wan ka jing mo ki ba har kom ngi sngo bo play klem pat pen em teng teng ya ka jing fo sneu teng teng fo sneu ko sngo tanat ban ngi per khat bet play ye ngi ba priang ngi teng teng ban ngi fo sneu si ko ba thala si ka bom khot ni per khat bet play klem e chu ngi ba hang tang ya ni ki ngi ya men ta ka sngi ngi kwa ngan ong ngi phi hadian ba ngala kren ki kot biskam ka banin kong ka atiar ka dai shim ye ne ka helmet jong ka jing penem deng ka jing mo per khat ni pi pong ni ka ai ka jing mo pi kan per khat ben ba bi dai ki briu ki bala yo jing penem ala da fi per khat kum ta fi nget kum ta fin yo i ka jing mo per khat jong fi kan long ka ba lait duat na ki bo ka jing pen ram ha ka jing em ka jong fi ka ba ar wong ne to shim ya ka jing da khli ka jing penem but ka watlam sim ka balang ka kitino blake na kwa fin yo ba gane fi ka jingmut jimpur khat jangi on ka bible ka dai kidan ki kot baskat ki bagi sim jingdom ki shang bon ba bagi te mrao ba dai ne ka takada kwa na fi ngidan ka watlam ka jong blay ka bola ai ngi ka takada ki kitien ka jong blay ka bala ban pen ka lon ni ki kot baskam fi ka atiar ka khwantam ka dai ka watlam ka balang ka kitien ka jong blay balay nga ong kumta ka kitien ka jong blay nga kwa ma lagi singi bangan pen EV habang nga ong ka kitien ka jong blay ka white lam nga kwa ma pin singo to balay ka penan kami ka bible ka white lam mo sima ko namar ka white lam ka kren chapang ka kitien blay mdai ka to ba bisu puli rumah kum to mdai ka ba bisu le ngap ka kitien jong blay ka bomdan bor habang ka bible ka penan kami ka bible ka white lam mo sima ko ka mot ka kitien blay ka ba dan ka jingpen sle ka dai ka blade ka jingpen sle ka dai ka
serti ke nep ba ke penep ke ktien ke jong play but aba pio ke ktien play ke pen slek kala ban pen prai ke kot bes kem ke jingdom ke jingmot ke thala ke jingmot ke jing shep ting ke jingmot ke jing kuslai ke ktien jong play ke la ban pen ke lan kita nak ta da so ang shem ke jing da khli ke jing penem bat ka wat la mo men sem ke belang ke ktien ke jong play ke em bat ke don bor ngetwai men ta ke skikat bangan keren nang ni kat befidang snap yang aru ke ni ke ktien ke bang keren ke don bor ya ka ban pen ke lan ni gitu ke men sem jong ke jing artien ya gitu ke jing per khat jong ke jing do jing kerman ya gitu ke jing per khat jong ke jing pen ram ya gitu ke jing per khat jong ke jing shep tiang ngakwa bangan ong fi ai kat bangan keren ni ke bible ke don bor ktien ke jong play ke ni ke crow ke don bor but kat bangan befidang snap ktien ke jong play ke pen khot ke jing mot jing per khat jong pi na ka daw fi ni yele kat bala ya ka ban penlong ke jing mot jangi bangin ailat palat de ni ki khubor ke bangin pet ye ni ke virus ye ni ailat palat ke jing mot per khat jangi bangin update ile de ni ki jing kio jong de jing pang de jing yap jong briu be kan do ini ke jing pang ni update ile de ke ek bala negative ka bam te setia ye ke jing mot jangi but nang ta de ni poe ke jaka ka be balai men ta ke singa ong pi baka atiar ka ba ar ke de ke ke jong play namala da fi ailat ban snap bet ke ktien ke jong play nado da step do baname ha ke por ke ba vi alat snap tin ke jong play so snap igini ke voice message ki mga ai snap itu ke video ki mga ai ro ndai ta mga kwa ba pinchu snap yang andre snap what iki way ro ke brio jong play ki sino to ba ki dai hande ha mga ai igini ke jingi kai nang ne snap but yai snap pimte u jisu ang ke gospel ke jong uyanes ke nang ba khatsan ke khat balai wo ki samran pi long ki khoi de ta ktien ke bangala kren ni pi balai wangum ta khabon bahaba ukren ye ktien ke jong blai shi ki simran ka pen khoi ye jing em jong ki ka pen khoi ye jing mot jong ki namar ktien ke jong blai ke dai ka pen khoi ye jing em jong ni but dai ne ta daw ko banin kong e kumlo ka ktien jong blai ke dai ka ba ya dai ka ba pen kalan ki kot bes kem ke dai namar ke dai ka wat lam se me khoi habang ni kren haba pi snap kat bangi dang kren pi snap but haba garung ke jing mot jopi ka pen kalan ke jing huslai ka pen kalan ke jing shaptiang ka pen kalan ke tu jing auria thala ka pen kalan ke tu jing mot ka snil ka pen kalan lot ke tu jing do jing kerman ke jing pen rem baro namar ke ktien ke jong blai ka wanra ye ke jing pen khoi ye ke jing mot berkhan ka ka dai ke bang ko ngano fi na ka daw fi puli ha ke kitab sam ka lanang ka banin kong filap ba ka sedang ye ke bible da ka tu ka lanang ka banin kong balai namar ka bible ka kren shai bakat kum ka tu ktien ke jong blai haba la tho ye ke kitab sam ha ka lanang ka banin kong asul tanat ba ka bible ka kren ning kong da ka tu namar ka dai ka banin kong shisha ha ka jing em bala da finang ban perkhat e ga to ga jing shisha finlap ba ga jing em jong fi kan de ga jing em go job fi ifi pule nang ni wang kum ni wang sup le nang ba ning kong kitab sam na do khat ni kong wang sup to bri ubamia e ga jing sala ga baman limni ubamia lenti gi no pop limni ubam shong ga jing shong gi ber keben henry uba ka jing snow ba ha jong ga kwa bin snow snap ba ga ta wang ha henry uba ka jing snow ba ha jong kalong ga hukum utrai ba ga hukum ko jong o perkhat senyasngi wala imot abang kren ni hukum ni kamot bangin perkhat ba isi hukum kani hukum ni kren ji pang ktien ke jong blai but ngani to ipi wang uba ka jings ngo bahaj u kalang ga hukum try kamot ktien ke jong blai but ka ktien ke jong blai u perkhat senyasngi ngakwa nang fi ka ta ka de bang ngakwa ba pin yo kat bang nang kren nang ni bala da fi perkhat iktien ke jong blai ai ktien ke jong blai ngalo ka jing perkhat jong fi finio I ba pin long ko muding u bala tonga rot ki wa u ba sailo so halaga ayon u ba sla jong uru kam tlor no ka ekeru ka bole kan man ba ka takin ke dai ka bang ko ngan ong fi wala perkhat ke jing knya jing khiam wala perkhat ke jing le mentor le bertong wala perkhat ke ni jing pang jing krok ba ja ne perthai wala perkhat ko slai ke jing em jong pi ke ban sawan wala perkhat ru ye ka pas ke jing em jong pi ke ba pimla le e sho wat ji perkhat na jing ba biru
Bun sin ngi ya chakmat nrega jingmut jangi ya dadin namangi perkat palat ya kapala dam don prenjo pipi krem yo ike bapi pan pikrem yo iu play ne kamba bapi perkat sai kata pi duai malang si jingmut jopi ke perkat bet ya kapala dam ai mentagasni bapin penmelian bagi jingmut perkat jopi kaniat bet chakmat ngasngutunat mga hikai gani na mga tip kat kum gani ke bible ublay ukwa ingi bet bangin perkat ubri ubajap uday uba perkat ikin ke job blay barosisni Pipuli yung Joshua kalnang kamaningkong na pipuli na dudukhat banyaw prater ter pilap ba ublay yung Joshua shuay ka ba unsay uar tatwang kung mga danringkat ba Moses nga danringkat bat me but pikin ma wang men pen klan men pen slur bahay na di mamenle ya baro ka ba nga nathok nga hukumi me but pinapuli wang no men yay meditate men yay pusan na iktien ka janga mit labat sngi but ay baganum kandriya no nagasintul ka jame handay men yay perkhat eka mal nagasngi kumta men roy men man baha Taka dai hukum ka bobleu ayo Joshua. Kan mau ka dai sedang ng kitab Joshua, kan ni kitab Sam ka dai sedang ng kitab Sam. But dai na kita daw nga kwangan ong ifiya kan ni por. Bala na dai ngi bay ka jingmo ti perkhat jangi ngin yele e ka man penkelon di kot beskam. Bangin pandemic jing perkhat baro ka jing ko ngu Ukris. Bangin penkelon ni ka jingmo ki bathala na ka jingmo jangi ngi don kam man perkhat bet e ka jing penem ka jing em jangi hagakli bat ka baar ni don kam ya ka ay kitien ke jong play bakanong ke jaka pedeng hage jingmo ti khat ke jingi lada pile kumta fini ikita ke badan bor singap ngan pri fi sa ka wede hage ni ke pon magani ke badan kam kumno pinle shishu ki eki atiar ki baklan ya ka bani dai ke jingmo ti khat janga ba jong fi fi na puli na bible ka ang kini kitien fi puli ke shiti shi ki nongro kala na ka bakhat ar singap ngan puli ye ke shiti shi ki nongro kala na ka bakhat ar o ang kini kitien o absu pala butho ye ke jingmo ti khat tangan puli kala na ka bakhat ar o ang kumne nganong puli lut na du khat bani ko tangan puli tang khat ba ar wang but to what pen sriem ringkat ya de ba kini ke perthai hadai to pen kala dur no yala diken da ka jing pentamai ya ka jing mut jong phi khanang ba phini otip ka ba kumno ka lang ka man ka jong play ka ba bha ka ba pinsingo ba e bat ka ba janai de fi na puli ang ni wang wat pinsri amerikat ya de ba kini ka perthai da ka ba pentamai penkalador ya ka jing mut jing perkhat da ka ba penkalador no ya ka jing mut jong phi khanang ba phini otip ka ba kumno ka lang ka man ka jong play fi hang ni ngan pen shai fi wang hang ni wang to wat pensri melodi kat bagi ni pertai finio I teng kidan ke brio ki ba pensri melodi bat ni ke pertai wat hadian bagi la ati la di shotrai ngada sap khnang ba pin perkhat ba haga no ko kom ni pensri melodi wa so pol ni wat pensri melodi kat la di bagi ni ke pertai hare to pen kala don melodi da ka ba pen tamai ke chingu perkhat gamon ayu ne fio ine ba ngiki brio ki bala IT ba wat lanang ila syakir yu blay ngidang perkhat hikum ke perthai ngidang yat hikum ayat ke perthai agar hukum perkhat nganda ay nuksay fi ngidang sengutanat man syong baro sisngi ki kat khubor ki news ngidang sengutanat palat man perkhat lang kumay perkhat lang ke perthai yang ni ke politics ni ke jingja ke perthai kat ni Hai, dan kaman tip ka to ni ngam persyai kita. Hindi bunsin pinlap aba pi perkhan kum ta pikiran. Pinlap na pisyong ngi jaka gi bobon pat ba pikiran bet tangi ka ta ka ba perkhat bet kum perkhat lang ka pertai. Ubriyo ba dap na kitin ka joblay un kran bet kitin ka joblay. Ubriyo ba dan dap na khot khubor un kran ka khot khubor. Kan mau ka kitin ka joblay kam dai tanga jing seng ka kitin ka joblay ka dai ka jing em jingi ka bamal na gisni. Ngamlong extreme na ka mga kren kita wali mut ngalong extreme lani ngale palat lani ngalong palat ngamlong balance em. Ngakwa nong ifingi dan kamantim. Fimtim aga shiti shigi Ecclesiastes la fin pulin ngalong ka baningkong. Ngam kan mau su udkhat ka bakat no ndrei haka kitab Ecclesiastes ka ngalong ka baningkong.
Philip ba kani ktin ke jong play ke hikai ngi ba Ukraine shai ni ba ke jingtip ye ki ki ba kin ja perthei ma u angum ne tangan na pule fi na ni Bible singa ba na ke kitab Ecclesiastes ko ngom ning kong khat ke khat pra wong na mar ha bun ke jing start non bun ke jing sno si but u pen roi ke jingtip u pen roi ye ke jing sno si ke knowledge ke jingtip palat ke pen roi ke increase ang ktin English ye ke jing sno si na mar ke ktin English ang knowledge increase sorrow. Kajing tip palat kapan roy kajing sasi but pinap ki brio nda kila tip palat ye kita kajing kit mai kita kajing long kita ke science ke pertai na tai kita ke plan kita ke start ini ke pertai ke kajing trai ke ne kajing long kum ne na ta dengele tip ye kita kata bar khat ngim long simple show kajing mut changi kala spread ke leng mangila perkhat lang kum perkhat lang di start pertai but hang ta dengele perkhat lang but hang ta de la ra ye kajing mut changi showai pat but ni lendet no na tin ke jong play ngim la show ngin ya de kajing ya nama balai la ra i kajing mut perkhat nama bangi perkhat kum ke pertai na kwa bangan ong i fiang ni ke por snap ha o apsu pola bu kran ni ke siti siki nong rom ke lanang ka bakhat ar ke mga puli fi mentan na ke khat ke ba ar u ong back direct na ni tin ong wat pen seriem ringkat ela di bat ke ni ke pertai ong no pen kala dur pen thamai no ye kajing mut jong fi ka ba mut ai ni perkhat kum perkhat u blai ai ngin perkhat kum perkhat ke tin ke jong play ai ngin pen thamai bangin perkhat kum perkhat ke pertai ngin perkhat kum perkhat u blai namar aga kitab proba na kalanang sngap ngan puli fi na gabagal ina puli na gani kitab proba na kalanang ko ba arpo lai pin puli na khat ga ba hinyo ka ong ini kite tawa na puli fi na gani kitin ga jong try ka wei kit khat ga ba ong kumne na mala fi perkhat kum perkhat ga pertai la fi tip kum tip ga pertai ka kitin ga jong blai ka ong kumne na kalanang ko ba arpo lai sngap ba ngan puli fi na gani kitin ga jong try u ong kumne wang ga khat ka ba hinyo la ngam bakla ngan da puli tong ini puli na ni ga bible ong kumne wang naba kumba uperkhat hapal apo ladi kum taulong kumba uperkhat hapo ladi kum taulong ngan ong biang lada pi perkhat kum perkhat ke pertai fin tiang kum tiang ke pertai fin arta tiang kum arta tiang ke pertai fin yat ke jing knyum ke pertai fin ngan ong kum ni fin yo eki ba kuma ka partake yo finum yo ya ke eki ba crow ba kan jaga jin em jawfi na ka ta daw nga kwang ano fi kumba ubri o perkhat kumta un law nga kwang ano fi perkhat ka partake bin yo kum to ba kumba bi perkhat rel de fi perkhat ko perkhat blay fin yo igini ko way kanan ka jing iet ka jong blay kanan ka jing mo ka ba ni lam fi shige jing chap tangan pen fi kan dia na ni tin ki jong blay chap kan pen kot igini fi ba tin ke jong play ka ang ngan pu ye pi skap a giwe pa ki atiar na pen fi ki atiar ki kham tan bo ni ko ngi ke jing penem ka ba ar ke tin ke jong play but ngan pen fi kin dia na ni ke bible skap ha ke shiti ke jong paul cheki philippi la fi puli na ke na ko besau philip o ang ke khat ke besau barok ngan puli uang ko ni hang ni ke don ke jing mo ti khat skap ki atiar ke khlan ba uang ni to pin ye kemen na ho try ha lagi sitting au pat to ye kemen ai ba gajing ya sha jong pik an pau gi brio bro u try le jan what could slay ke ek ru ndre ke ek bro de gajing duai but gajing kerpat lem gajing ai ngo to pin pin tep gajing pan jo pi show blai singa ba wang lo khat ga ban nyo wang te gajing sok u blai ga ba palat gajing champang baro kan ri jai jai ga do no jong pi but gajing mot jong pi how Chris Jesus fi hang ni fin lab artli ek hang ni singa ba pi uang to pin ye kemen no how try like sni kapamut baka atiar ka ba khlan tam ye jingmut perkhat jingi gedai bangin jet bangin kemen baru play nama charum uang wat khuslai ke ek eru jet ban kemen lana pi pek saudang de jing em jok fi kum ba yo i pertai pin yo i bet tang jing snosi pai men ta kaleng jing ni pertai fi yo i yu ka ba pin kemen ni fi ndani ye ka ba pin kemen barok ka tang ka ba pin tang ka ba pin snosi ka ba pin du men sim ka ba pin du jing kemen rei kat kum ni ka bible ka kren chai kong utrayu la jan ke jingi sha jingi ai kan da pau ki bre bro usdang na ko am lo wang to pin ye kemen balai wang arsin wang bat na ong pat to ye kemen ka ba mut ba fi de pin kin mau ba fi de ban pin kemen ni la di how try
pen kemen na eki bakin jamin sem nai pen kemen na pisa nai pen kemen na do nai pen kemen na eki ba yo wat lit pen kemen na jingja saudang ai pen kemen na how try na gisni ka ba mot ni day ban jet ban kemen man sem kim step jet ban kemen how try kam long yeng pi o i dan tang ka ba wet ka ba bakla wat sha na man la da pi piang ni ka to ka rung ka jing mot jo pi kan to lot ka jing sok baro pindu lot bat kan wan ka jing ku slai na ka ta daw usabu ang ni wang to pin ikemen no hautra la gisni bat nga ong pat to ikemen ai ga jingmut jo pi kan de ga badap la ga jingkemen ka ba ar wong la na pikemen ka jing suk ko jo play kan ri ja ja fi ka jing suk jo play ga de ga pin kia ya ga do no ka jing suk jo play ka de ga pin kia ai ga jingmut ha ba ong ri ja ja ka mut ka de maka ka ba wan pin kia ya ga jingmut jo perkan ka ri ga sumar ka pin kia nga kwa man ta ga singi ngan ong fi balai ki pri ki du thia balai ki pri ki yo BP palat balai ki brigi kendo igi jing igi bo na igi jing but balai ki brigi struggle igi igi singi kun gi le dai ba jing suk ka jo blay ka khlem yo igi jing mot ba ga dono man ta igi singi kwa ba pin shi mi igi jing penem kum igi jing da khle ai igi tin igi jo blay ka na ka wai dam alian city ba pi pen klon igi kut ba scam igi jing mot jo fi kum ngala hikai ai pin jet ban kemen how try me la gisni but I get jing suk jong play kan pen kia ye ga do no ba ga jing mo chok but ka ba khat du ba ngan pen i fi na ni ga ju le no ka ba saw shi ga philippi wang khat ba pra singa wang ne ha ka ba wai no ko para ba nge ki eki ba shisha ki eki ba dan buram ki eki ba hop ki eki ba khoi ki eki ba internet ki eki ba day ro la dan ka no jing ba la dan ka no jing ro to phine per khat ye ni ki eki ro ye ki eki ba pila nang ba pila priang pila yo snow ba pila yo i hanga to phin le igani ti u blai ga jing suk un salong lam bat phi shangan pin ikin dia igani fina pule igani ga khat ni ukren ba ye ki eki ba shisha ki eki ba don buram eki ba hok eki ba kho ba itna on per khat igata fi igani wai ni de ki priyo ki ba sota na tang ban per khat ye ga basneo fi yo lot ki jing khu ha yeng jong fi dan tang ka wai ga ba fi du but pi klat no ikita ki jing khu baro but pi per khat e ta ga pi do bro shis ni kata ga de ka ba pun so si palat ndai tang ya pi ndi ga pun so si o blai fi o i ki briu ki la long ki briu ba kra o ki bala ya la me fi ki bala le do di fi baro ki duna ka wai pi klam issue ikita ga ba ha ga ki le pi bat ikita ga wai ba pi tel ba fi per khat ikita pi kren ru tang ikita Pitiano pi per khat tang ikita ga snew go le bat ka pen slai fi kata ga de jing long tan rai jo brio bangingi de brio ga pe tang ga snew ye ga ba hangim jiu i ndrei haga ni ga bible ga ki eki be shisha ki eki be dan buram ki eki be hop eki be khoi ki eki be itna ki eki be deyro la dan ka no jing ba la dan no jing ro pin per khat ini ki eki edo men per khat ga ba to brio le fi ule snew go way fi per khat ba do no ber khat to ba ba ule fi i kadan ke bahaga ba kikmi pa gile fi teng kadan ka wai ga kiklem le fi pi per khat e to pi klat not ke jingle ba jinkin do bidang kai fi na khwa nganong fi u bleu le ba fi bar khat dan ka to ne bu bleu klem jubab pi klat no e ga ba bar bu bleu le but pi shong khus lai marwai pi per khat e ta ka bu bleu klem jubab hangta setan u yo fi hangta fi ya e ga jing e menta ga singa kwa nganong fi job you know margin thot u balai mà tao đi mountain thut trong cái chừng một chút khan là pila pen bet you know mountain thut ubalai ubalong jing một chút khan pen long u mau jam pen you i là pen bet you jing một chút khan pen poi kloi si drong si kli ha cái chừng si kli you try to blen cái khui fi in it way ko try nga yang nang ne play da cái jing ai nga da duai ko pang da pen kan tang ni cái jing duai nga da pen duai ko try ba cái jing pen sle jamaican long nga ni cái por na mga tip dan sibon ki bahab aga depression dan sibon ki bahab aga jingman kia jo ga jingbu jibrkhat dan sibon ki badan apne ga jing huslai
nan shibon ki badan ke jing kakut bes scam kala shong scam ma ke jing mut jangki ba thala ke jing mut ki bomday ki ba pelang ki begin do thia do dem ki ba pelang ki begin poish ke jing pniap yeladi try a play hagini ke por nga twai de ke jinge be ingini ke jing per khat barok nga pen kelan de ke kerteng ke do jisu nga twai ko pa de ke tien ke jame de ke jing pnem ke jame try nga kren a play nga be nga pen kelan nga pen prai de ke kut bes scam na ke jing mut jangki but nga pen dem ke jing per khat barok bekin kwango ya megen try but de ke jing nga twai a play na do de ke sngi kin lang free na ke jing mut per khat ke try ai per khat ya ke ba hok ya ke ba day ke ba khot ya ke ba internet ya ke ba shisha ya ke jing bahai ya ke ba day ro ba try but I be jing sup jame ke jing kmen jame ke sin sha ke jing mut junkie but ko pa nga try be kin de ke brio ki ban nang ki ban pen kala dor ke jing mut junkie da ka be ke per khat ko pa blay tangi ke tien ke jame ke try baro shisngi blengi I lut chime ke buram ni de net ke try be ke jing kai be ke jing duai ke ba duai kan try ka ma ke jing im junkie kin light na ke jing pang kin light na ki no ke bo jing dum kin ya chikman kin dan bat me play trying I lut chime ke buram kertenge dong chis mit wai amen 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 to blame kerko if ik bless